Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam jonggawa umlo protection committee kabaseng nakajing snok tilang ki khandai tali ki shnong ki bahab hakathan nong trau hariboh district menta kasngi ki lami shakmat ban pinpaw ki jing sosi jor halor ki jing kelarong kawa umlo namar ka jing ti ya ka surok thamai ka bapnya so na nong ko lo sha negrims da gadhar construction company uba pins khamlang so ton secretary jong the committee habakran shikilar pathai khubor ulong bakawa umlo ka de ka we ne ki wa ki ba khoi ba suba bat ka ba aji mun toy shikat de ki pat ba bat ka committee ka bala seng na du ki por ki minshwa ka ri la suma ri ka wa omtang ban penne ka jing khoi ka jing suba ka jongka hendai wa di ki do kha do penat ru ki badon hapo ka wa ulapun pauru baka committee hi kamdan satya ya kanu kanu jing persha habawan ki kampen roi hendai ka daw ka bala penong ya ki ban mi shakmat ka de bet thek namar ka jing sha panjabo ka ka wa ka bala pen sngosi ya ki pat ba nong shong shnong ka than na ba ka ka company ka pen tre ka ka surok kam shamla shim satya ya ki lat ban ya dan ka jing tuat ki khando ba jing jabo jong ka wa umlo halor kani ke benta ka committee ka labu ek jingkar pat shaka sarkar jila bakade ban shim ki lat kidenti banle ek bodan kam lagade ban pinshitom ru ekinu kino ke punjat ek te ka wa karkum ki kindon an baladana kalyang ke ka sarkar jila batru ke ka company ka ba pintre ek te ka surok kam shim ki lat jingada nang ni shakmat ka committee kam ban se ban hap shim pat da ki we ki lat kilenti ki ba kham ting e kon kong ni ai ku blay ye ki press ye ki media hagani ka si go mata kamiok mai penduk bakti ni kani ke penduk kolong hapdeng jomi na kalian jong kawa umlo protection committee kani ke committee kadai ka association go bakwan kabel seng ye ka na du di bon but muslim di bong shwa da ka jing snok tilang jong kandai tili kisnong na ru kisnong wa amtai mo penduk nong kerdeng nong lombrit nong lombingan nong unsarang nong bangla nong trau kani ko wa umlo kaya shilter jong kini ki khnai tili kisnong te kumbang julong na du andai thai kani ka wa ka ba ai ji mantoi sibun ya kini kisnong ki bodon haru jongka lagalong hakarep karyang lagalong kasum kasat bat tubun ki bentang ki pendon kam me kini ko bat ni da snow sisha ba ka de ki ka khu yung ki pajba na mar ka de ko awa ka ba khu ka ba suba ka ba ngila ban pendon kam ni ka kat ba mismodon kam te kani ke committee ka donru ka bortri kam ka khwanya po jongka ka ba ka wai ka jinya suthu jingmut lang adin ngela form ya kani ka association ka jing khmu kolong ban sumar ya kani ka wa amlo omtang ya ka wa omtang na kamta ka jing khut jing suba jong ka wa handrai ban pne pensa ru wat ya ki ga da wa ki ba ki ba don po jong ka wa te kalalong sisha ka itnat apo ka sumar jong ka association ka jongi ban ni iru ba ba ki buram ya ka ai ka ba ni ya railang ban ni penbet apo jong ka umlo protection committee te kindiat pat ni punpau ki susi ba leng jong ka jing sumar ba ne ka jing simtia jongi ku committee rai hakine ki banai ki bomta la don ka jingjia ka busmusi ha ka ba kani ka wa amlong su ka bukhut ka ba itnat rei ka long ka wa ka ba jobo ka wa ka ba ngimlong su ban sum ban sai ban pendun kam ba wat ki jing thau ki bedon ha karu la isn ei la long kum ba la ber ya ka bi na ka daw ki jing sau ba ka jing jobo je ka wa te kum ko committee ni la wan ya ka daw jong ka ne ka jing chkhlia ya ni wa ban ni le shem bagay na kadaw jong ke jinti surok siya kita ki benta jong ki baseneng jong ke kawa siya ki than nong ko lew aga ba ya ke surok ngelalej ben ye jurip aka arputrik jong ubnai me arajar arpum riu mentang isnem ban shem bagadon ki jinti surok kabala ki da surkar ban pekoi ke surok nani nong ko lew satai sapo ni grim tekane ke jinti surok kaya lengba la ne ka cross lengba ya ka wa umlo ting shem har ta ka jing ti surok bagawai na company ka dhar construction company kadai kum ka contractor ba ki ya ka ne surok ya ka ne ka jing jurip jomi ha ka arputrik jong berai besan arajar arbun riu
Tegung komiti ngela penpau khmat jongki da ka ba ai de jing tho kum ke jing kerpat na galeng jong komiti ke besim ke jing kli ban ri ban sumar ya ka wa bat ya ka mariang hi bro wei ba kin sno bha ban sim swai kilat kilenti nang ba abati ya ka surok kanom tu ke khendau sapo jong ke ka wa dena mar ka ngela ai ya ka de jing tho ka ba ngela la receive ro hane de manager jong ke ka Mudhar Construction Company but hakata gaji kundu gaji kren nagleng jong ka komiti hi yemdon gaji thmu ban khang ye gaji surok tenre idon ban perpau ban company la ne ka ki kontraktor kin burom lem ya ka de gaji kwa jongi ku komiti da ka ba sim shwa ikilat jing yada ban yada ye ka khandau bakan nam hak cha ka amlo tenre hadin jong ka ne gaji kren nilai up balai pet katu kan ipor tenrai mentang yu I ba kaya long hi kumju ane ko amlau ko ya sau hi kumne kumungi I menta hakane ka hidon harut jo kane kwa tekane kala pusnusi sisa sikate ye ki ba nang susnong ke kum kinong ya lam jo kane komiti nyemban se bani kendu bat pi ki press bat ki media hakane sni ban penpau sekhmat jo pertai bat khamtam lengba jo kane ji kendu ke jongi idon ki thmu ban pun snow si ki skor ju sarkar ba ki sarkar kin yo snow sa skor ya ka ei ke jing don kam ke jongi ke jing terpat jongi bat kan yo iru dati thmat jongka ba ka don sisa ke jing kta ya ka ba lengba jong kene gawa ngitip bukum ba ka sarkar hi idon hi ki an ke ba kerpang ke jongka kumno ban ya da ya ka mei meriang ya ki kiwa bat kum ta ter tingiyeng ha kata kanongrim om bagi bisni ya ki no ki company ki puntrei ke surok lale om bang dan kano kajing thmu ban punthut ya ka roi ke par ten rei tang hene lor inongrim manya dai ya kene ko amlo kum bagu julong bros kata manya dai ki wa ya ka mariang manya dai ya ki do wa kham tam ki pat ba ki bolong ki jing ki brio ki bolong ki jing thau ki bokordor ki ba pendon kam ya ka ka ba boleh ai dekat bala ni kwa baka kabangi pendon tam kan long ke bukut ke busuba nang bakan long ke jing singai ya ki briu bat ya ki kinja ba im ni baro dela kata ka daw hagan ni por ni tepat ya ke sarkar ka badai pek dei khmi ya ka ni ka project jong ka ni ka jing sna surok bakin sobha ban tha ya ki kontraktor ba ki dei ban trei ha kata kurukom bakan nom don jikta ya ka ni ka wa mlau ka bolong ka jing im jong ki pat ba nang sunong ki bodon na kini ki khandai snong bat kiwe ru tena mar kata akan ki por agaliang chukwa amdo protection committee sai sin ni ai ku play ki press ki media but yang hilang baro ki bodon hang ni halakum klet pan penithu meneng idon hang ni na do I president chukwa amdo protection committee ba leading jun nongbri bele rang ba snong jong ke snong bangla nong trao idon albaisar jongi master binong room nang ne nong trao nang takiway pat ki rangba snong kumla mo kuduk makadon sela nang ta ki executive member ki bana po sorang na bangla nong traw na kredeng na wa mentaj bat ki ki snong ki ba hap apo kene ka wa umlo protection committee te kum secretary jong kene ka wa umlo protection committee nilai rai ba ngin ai ya kene ka jing pun pau lomba jing ki press bat media ya shwa bingin le ya kene ru kamdai bang isule songshit laleng isule hakata kurupam ka bangin kentho yeno dan rai ngil de shong perkat sani bha ha ke komiti ke jongi pada din bangil shong komiti ngila rai ba lada kini ke jing ai jing tho jongi kam tri kam lane kam don ke jing buram na kaleng kina putrei kini surok dengan khot i press ki media hasyan hawa harut jungwa amlau bat I ya ke jing sisa bro dengan ngait balungba kini ke jing sisa ki bangi penpau ni ka ki pat ba jong kini ki dai tili ki snong kin yo I ba kana kaleng jong I ru kinong ilam jong kini ka association ke jong I ngile sim yang ni ke senjam ka ba ki pat ba ka ba ke komiti kala shane angi bal ha ke ko poru ngait ba ke sarkar ru kan sobha ban sha skor bat ban perkhat lem bat ban le halor jong kini ke kam Kalau ada je bakane ka jing saula ne ka jing bo jabo jong ka wa kana ya teng na ni sikmat ya ka tana ka leng ka
komiti ngan senaya syong ban simpat daki wei kilat kilenti kumno ban jam sekmat habai dai bat kani ke bentah. Datang kita ki kentin ai ku blai pi saisin boleh suboni kani ke por ke berproaj ban ya kendu ban ni kumka wa umlo protection committee ban aju ke por ai ku blai ya saisin ni perat khatru ke por ke berkordor ke jengi ke ku blai suboni